Kaburam barok nga ay syublay, kajingo nga ay syutray, na maru ay pat sa isin, ya gani kasngi, ya kabangin ya kren pat na kaktiyan ka jong blay. Barang ngay gani kasngi, kan lang kasngi, jo ka jingkar ku ya pi, way barok, ba kaktiyan jong blay ka dan bet, ka era ka eban, hikay yang i, man la kasngi. Menin nga la kren sa pang uiso, ba u Jacob menta kasngi ngan kren biang na gani ka benta, rin na ka way pat ka angle. Kababal kaya thu ingi, ngan puli biang na gani ka nong ba arpusan, kadukot ka ba arpunyo. Kabong bakita kikna kila nang san bodu iso lalong uba nang be mrat ubreu uba juya wir hamadan henry Jacob lalong ubreu uba jemnut uba shong hala ki yang trap bodu isak ula yu iso namar kado skai jong uba ula juba henry ke Rebeka kala yau Jacob kababal ka ong ni kadkot ke baru pra ka ong bodu isak ula yu iso namar kado skai jong ba ula jubam. Henry ke Rebeka kala yau Jacob ngihang ni ya ka jingi shiliang. Ka jingi shiliang jo ki kimi ki kpau yu banen kong ka kimi ki yu bakhado. Bakani ka de jingi kai ka bakrao ka ni ka sngi ka kwa banwan ra ai pi ko ki kimi ki kpa. Wanum shiliang yu lagi jong ki kon ki jong pi. Wanum shiliang lada pi markum jo. Mdai ba pin tang yu ba he ne pin tang yu ba pedeng ne pin dang yu tau ba khado ne tang ya kata ka ba khado tapi piap markum jo namar bangi hang ni namar ka jing shiliang ke jong khpa ba ke jing shiliang jong ka kme kawan ra ka thma ha pedeng iso ba u Jacob tadeng tam to ai ba fin long ki kme ki khpa ki ba start ki kme ki khpa ki ba dap chi sha da ka bor ba do men sim ba khoi. But what I baki kon ki kti ki jong pi namar ka jingle ke jong pi kan pen yashrut iki hadian pat. Tadeng ta kumba ublay ubam ju le silang khmat. Ne ubam ju nyau silang khmat. Ublay ule kumju ya baro. Tagadei kata kum ki kme ki kpa fi hab le kumju ya lagi jong ki kon ki kti ki jong pi. Pihaban lang kumju ya ki. Pihak ban thiet lang i ka jo lada phimla ban thiet bha ban nai thiet iru la phia lam ka yaki alam lang la phi pen bam restaurant le pen bam lang lam la nai le yagata namar ba anda ha ki khon ki sngo thu yagata am kanwan ka jing shrai ka jing dom kanwan ka jing ya shrut apreng jongki tadeng tangi hap ban pen long balance yaki ek baro kum ki kme ki khpa to ai bo khpa onom tang yushin rang ne ka kme kan tang ye kan thai le ne ka kme kan tang yushin rang bat khpa on tang ye kan thai em baro arngot phiap ye chwa onda fila nang ban ye chwa shitinga nganget phin nang ban kum ju ru ki khon ki ti ki jong fi ba balai ba ki khon jong ki jot ka daw ka long teng de khpa ba ailan ya ki khon ka kme ka strict lada ka kme ka strict lada khpa ailat na le ne la khpa strict kme ka aila ne ka aila lan ni ki khonem ka ta kanom toy ka yeng kanom long ka yeng ka ba bet kanom long ka yeng ka bala kerkhup arngot pihak banya rai lang ye kano ada khpa usho la ne sempat ya ta khon banang dei ban sempat ka kme kam dei ban ya sha ya ta khon ani ya kata ka khon ne ban is ai no ang to ya ka ba fin kan tat yu khpa ya ka ba fin pediang ya tai khon jong fi lada ka longom ta ka yeng jong fi kan jat dan ki khpa namar kata ka jingja ka bakum kata ngala ju asngo u ki khon usneng sempat iki hindre ka kme ka wan na pedeng bar ka khang ya kata ba ka kran ben ban yau khpa namar ka isn ai ki khon ba dan ki tin ki ba ka kran hado bo khpa teng wong to ki khon jong fi ta sapet na ma phi tadeng ta ha ba ki khon ki le runar ki le dakat ha ba ki khon ki ya kan riang ukpa ong ngamle esho namar ba balai ba ki khon ki do ki snam jong phi de tadeng ta sapet hi ma phi okay ya ba am ka di ngan a en re ya ta ki ke baro sale hi ma phi ba deng ta am ki khon ki shim chance ni ki khon ki shim kabu ya kata ka jinglong ga jong ki namar ki ni ki kimi ki pa ki me dei jingbot deng ta ba ki khon ki jat deng ta ki khon ki yo ya kalat ya kata ka jing lai lan ya ka ba ki la ban le kat ba mon tadeng ta kwa ban ong fi ka ni ka sngi ka ba man ta la dau khpau sho phi kmiru phi ha ban support lang yu khpa
Ni daga kami ka syo ita ki kon la daga sempat yaki kumukparu fi hap ban ya sya lang ya kami. Ngakan ma ka por men sywa, apor ban late school mangi ngi sya bom haki no hikai ngi sya sempat namar bengi runar. Ngi sya sempat dawan sying. Na ya thu ya gata ngi sya sempat double. Namar babalai ki late school ru ki da ong ngi no hikai da ki le runar ki ai permission ba kita ki no hikai kin sempat ya ki kon. Badeng ta ngim dan chance ban pet chatu bat chatu ngihap ban shulong bai kawai ba kata kalong ngihap ban kala ka bamot henry hakini kisngi ki ba mentang ai ba kamlong kum ta lada na school ki sempat di kimi ki pakin bitar ki mut ban sempat kala ya tau nong hikai o ba sempat iki kon tadeng ta ki no hikai kyong di kon jong pi ya le pi kan ba man ngin pendep la jong ka duty ngin shu hikai lag hikai ta ki pas ne kim pas ki jot ne ki ibha ne ka shong happy ngi yo la ka jong tu lop ngi biang ka bomot kam dan shu te ka ta ka jingkit kli na ka liang ju ki no hikai ru ya ka ban pen bet ya ka ban snang ki kon jong fi kan ma we ne ka wai ki kon ki jong pi ki dan ha school boro shi ski kamot gala dei ka second home ta ka yeng ki ba ar ya ki kon ki jong fi na mar do men step ki dan school hado jan miet ki dan school jan miet lawan ha yeng teng bun sa tuition ai klai ta ka jakatia an war dang step ki la mi ben lek biang sa school kamot ka por ka babon ka de school tala da school kim dan authority la ne kim dan ya ka ta ki ikhtiar halor ki kon ki jong pm deng ta ki kon ja fi kin jat nga guarantee ya ka ta kin jat balai ba man shwa man dai ka biang balai ba man shwa de ka biang mai te namar ba ki kimi ki pa ba ki no hikai em ki long ke jo ga men sim deng ta bada kam long shu kum ta nei na ya kren shu e ga jing ba badeng ta kum ki kimi ki pa teng ki pramarjan ki thait ban ya tho no namar ba balai ba ta no ya tho ru am sa sniu de tadeng ta la ki kon jung fi le sniu teng fi sha ki kon phim yit phim tin jo phim bishar la ka dei na kam dei rei kita ki ba mut ban yarap ya phi ki lalong pen ban ki nong shon ki jong phi tadeng tang i hang ne ba ka jing ye sha shiliang ka jing ye sha khon wisak wi so ko mu ye sha bi wi so ka re ba ka ye sha bi yo jacob tadeng tam ka hieng ka jot kawan ka jing pat ka jing pra ka jing shon ka jing shrai ka jing dom hap deng shipara tadeng ta ko abdong fi ka ne ka sngi ka ba menta ai ba kum ki kimi ki pa ki banget em ladangi ni so tho i ka tien ka jong ble ai bangi nya ka kum ka tien ka jong ble ka brio ka ba start baro ka te ka yeng ka brio ka ba biet ka liet la jong ki ti ong ka tien ka jong ble na ka proverb ka ba khat sao ka khot ka ba ning kong but ka babel ka ong ka ta na ka proverb hi ka ne ka ba arbu sao ka ong kum ni ka kan pule ka ne ka por da ka jing start balatay ya ka yeng bada ka jing shempang ba pen scam ya ka bada ka jing tip bala pendap iki kamera da ka spa ba koridor bat bas ngau ba baro ubreu ba start ulong ba klan bad ubreu ba tip upen roy ya ka bor ka babel ka ong ya ka ta da ka jing start la tay ka yeng ka jing start ka wan bit na ka tien ka jong bler fi bit ka no ru em la da pi ngau thu i ka tien ka jong ble em ka ba mut filalong ki ba start la pi pediang i ka tien ka jong ble filalong be ki ba start da pi duna ka no pi ong ba bit bam nang kot nang slar ne bam nang i kita ki ege bro khane da fi ngau thu i ka tien ka jong ble em ka ba mut be fi start compare fi pass class you de fi la ngau thu i ka tien ka jong ble filalong be ki bro ki ba start ba ha ba ga dan ka jing start de yang ta ken bala tei ya ka yeng ka babel ka ong da ka jing shempang la pen scam ru ya ka kamut pi start pi shempang namar balai fi shempang ya ka lunti ka jong blai ba ya ka tien ka jong blai ka yeng ka jong fi kan scam ba ka yeng jong fi kan scam ba ka babel ka ong ba da ka jing tip la pendap ya ki kamera da ka spa ba koridor ba ka bas ngau ba baro ka dai shisha da ka jing tip pi tip ya ka tien ka jong blai fi tip ya ka ni ka nongrem tadeng ta tien jong blai ka ong tabu ya so ka tien bot bale ki ngan thrai kum brio ba start ong jisu belatay ga yang halor mau siang tadeng ta daga ta ka jing tip ke jong phi la pendap ita ke kamera daga spa ka ba kodor kam dei tang ka spa ba kan jado rai wat ka spa ka ba kan jaman sim ke jing suk ke jing kiman ke jing tengen ke jing ngobang ke jing tiang jong ka ta ga hieng ba ka babel ka ong ka ta baru brio ubat tip upen roy ka bor ngi haban tip ngi haban thu ya ka nongrem ngi haban tip ya ka jing shisha ka babel ka kran ka ta ba pinyo itu ya ka jing shisha ka plai do ya fi shisha bang tip ya ka ne ka tien ba ka dei ka jing shisha kan don ba kum ong ne ka ta ka jing tip am ka pen roy ka bor
tadi tangi na dwai kan ka por kan ta ban ngai utrai ai bore pi ba finom dei ban long ki mi ki pa bi ich liang ni jong ki khon ki jong pi bat phim dei ban ich hadu kata bat penjat iki tangi dwai ni ka por kan ta try ni ka por ngadap na ka jingkemen na ka jisung go ba crowd try yo ni ka ktien mga pule go try yo ni ka kubor na ka ktien ka jome ablai mga dwai pi ki kmi ki pa ka ni ka sni fin along ki kmi ki pa ki badap na ka ktien ki badap na ka jingtip na ka jing champang na ka ktien ka jong blai na ka jing snow to na ka ktien ka jong blai ba ji sien ba fila snow to ka ktien ka jong blai ka yeng ka jong fi kan suk ka yeng ka jong fi kan bha ka yeng ka jong fi kan one bet chakata ka dur ka ba itnat ya ka ba blai la dap design lupa mga dwai nga ka khu pi baka yeng ka jong pi la ka don hapdeng ki jing orpat ka don hapdeng ki jing khoro khoram bat nga da nget po try un pen bha ya gata baka dwai nga ka khu pi kenyo ya ka jing ya huri hura ha yeng sam wanum ya nya wanum ya tim wanum ya tla pi ki kimi ki pa kham tam wanum long kum ta mar ki khon ki jong pi ki snow sri e bat ki du men sim baka dwai ko try ka no no ka jing di kiat ka no no ka jing buat tanglang kano rat ra jing sneu kanom la ban rong shu aga yeng jong ni ki khon ukpa badi kiat un sange no na jing di kiat ka keme ka berbau ka kau kan sange no na kata bagane ka yeng ko try kan wan ka jing set action tur ko try la ka ban di ka kiat na ban kran ki tin sneu set ka shintur ngada hukum hagar tenge jong jisu shintur baro ki bakran si kran sang ki bakran ni kitien thala ka di ka kiat baro kan ta ka set no baganom la shu ban di ka shintur kan long ka bla kbom ki shintur kan long ka bla khang no kan long ka bla set no bangada ngai try no meta ka ski ka shintur baro ka bakran ni jing bamman kan no mi shu la ne ka bakran ni si ki sang la ne ka bakran ni kan no jing tim jing tala kan da sange kan ka kitien ka bakar kiu kar kauru ka berbau kan ni baro kan da sange na du menta haga kerteng ka jong jisu adwai kar khui fi ko mukpa adwai kar khui fi kom ka kemi bari kon ja bi gen long ro ki balak kar khu hagar teng jisu amen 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 try no ai fi ka bor fin long ki bre ki ba long ka balong try ki ba no mi sha shiliang bat ki ba ye mar kum jo ila jong ki khon blame kar khui fi ngen sai sham ba ka ble chi bon